Shubor na kaslem jong unongsan hima. Kajingmi kajingya kulmar bat kahuri hura nakakamnya kop kuai dok kha hapdeng ki rawan kam deisho kabadang thamai Henry kabada jujian kapor bat minta kasngiru kajingya kulmar hapdeng ki rawan kala pa por thai biang kajingya kop kuai dok kha kabada penyai do ba o lapang bat ubarit maunai lembat kakinhon hakapung jong ka RRTC kabadan ha umran nyang bernai katkum ki khubor kabala lum liat thu bagani kala jiatang khandiat por hadin ka jing sedang jong ka jing yakop kabala penlong na do ka por khandai beji min step hadu lai beji janmin ha kabana kalyang ki rawan kibala laj banya simbenta ha ketika jing yakop khwai kila kenno ba uway na pedeng kinong khwai ula sei ka do kha kabala suba bala syura nabar bat kabala yap lepa ban let thau bat kinoru ba ula bandon ketilang bat kinong penyai ha ketika jing subale butu da utai nong khwai ki wai pat ki rawan ki la khe bitar bat persa jor kadadu bakal donru ka jing kta kti persa yu utai breu ubala suba ban le ya ketika kamput tu nakal yang kinong penyai ha ka badengkong kila persang banyada yu utai breu Henry namar ka jing khe bitar jong ki pat ba rawan kala penlong ya kiru ban hap pet krat no nakateka jaka nakaliang gibor pulit kathanat umsning hadin ka jingyo khubor halor ka jingjor jong ka jingya kulmar kila hiar but sa ka jaka yakop khwai do kha bat ra no ya utai ubreu ubala subale butto panyada na ka jingsha sho sha bom hakipat ba shishola yo jingtip ru ba ka jingto kit gibor pulit uneu breu ula plaru ba ula le shisha ya ka kam da ka bara ya ka do kha haringkat ka jingso but lang bat ki wei de ki parlok jong u da ka jing khmu ban yo ya ka khusnam jong ka jing yakop ka balong shi pholak tingka ya ubaningkong saulak tingka ya ubawan baar arlak tingka ya ubawan balai haringkat ki wei de ki khusnam pisa halor ka jing kulmar na kalyang ki rawan ki bare simbenta ka jing yakop kila dawa na kinong penyat bagi deban pen pilot ya barok ke pisa buy tiket ke bakila thet hakador 8,000 tengka shireng yang uwei ukwai ngat bembok ngat kebentuk mengasnem ya dongnya ni pesai kumut ya